Ngai kublai phi iwei pa iwei perlok kamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki view ki jong phi te nga kerpat ya phi ki ba kham shempang ha ka imlang salang bat ha ki kam snshar pai ba te ngan bu ka jing kli ya phi ba hato kane ka jingle jong ibarit adal bat kalong ka badai lane kabom day singa bahasa komen hapo komen jonga namar kumba pila yo I ba ibarit adal ban ila pelaj hapi hapo ki social media ya kane ka jingle ka jong u hato ki para MLA Kim Don kum kata ka mensim lane kiwi kim kwa ban penpau lane hato ki kwa ban le kumno namar ba ngenia sngap khandiat ia ka jingkren jong I barit adal bat kamtam ya kito ki barang thamai hakane ka channel ka jonga sngba subscribe ya kane ka channel ka jonga khnang phindup yo I ya ki weipat ki video banganang pelaj nang ne sakmat kublai sibun kublai si hajar no Natarwa yang kesan pula nomor kumbaga ngelapan pau pa hoi ngadam tam tulok berkaskin ti ngasim ya kadir kalau ngasim pa ba ngas pa ba nako an bu ujek li hatu long kapop se ada ngasim ta ka skim pa konsulensi mana si po bilur mekhale house kalau kapop se balik kalau pa kelas se mo tenrei kani ngasmu ba kumwe na pring na bikman ngayo ngi ka panai ka tiga diang tiga mon nomor kani ka jing offer ke jonga ka jing terwa jonga kam ka first time men bang along MDC Apo District Council mensua ngalong concern ba na ka banta ka boundary te ba na jupan pau apo kayeng dor bar thawa jong District Council ba kumno kum ki primary la dang yo ya ka ban dekhat no ne ka scheme ko pangidon le si san phawajar morwi UMLA tembut lai phomut ki amani ngidon sorry amut lai phomut ki MDC apo kayeng dor bar thawa jong District Council ki HDC tembut ada ni khailang pat ada ni dekhat san phawajar kanwan Kharsan lak pun nala apan set up yang developmental activities haki sensitive area kamtam ki area di belon ka dispute kadang bagina apan penne pensa ya hok long try kamtam ba khando siap tingani kam ka first time ka bang terwaru yang ni san pulang mo tendai kani rumah sudai ba kanong kajing sarong ya ka constituency haka kerteng jo constituency mde haka kerteng jo mali haka kerteng jo constituency 17 no constituency mala bu kajing tho mala terwa sa Minister Putam Jongka JD Department tengah ia ke jingsta Jongka Department kumno kan penbiang yang tak ngamut ia kita gibata ha bangar mana ban fulfill ia ka prosedur ha ka bedai kumno ban pendep ia ka ban pendep ia ka prosedur na ban tak ka ka operationalize si bentar ka contribution ke Jongka